play pi baro impian sabai pi sha kathup ko bom ta ka janmit shon pash ki ko bor pe mina ipechwai ki mat pekongsan kinshot ki seng ka yang persha ki pat ba ha kari halor ke uniform civil code o menteri rang badu kari Narendra Modi Let jurip ke menteri ke tanak ke kuat ke kia ke jelai kong amperin lingdo ya ki jaka ajing sumar hawes Khasi Hills. Pen krek ke Shillong traffic police ban pendon kam deki drones ban penbet ya ki jeng dheng kali ha Shillong. But rakhe ke Khasi Hills Autonomous District Council ya ke District Council Day ke bahnyo puwe. Ki khubor ki babnia Menteri rang padu kari Narendra Modi ulaong baki seng jong kaliang persha kila kenshot ye ki brio kari ha ka kerteng jong ka uniform civil code ula kenno bakaliang persha kale ki kam politik khnang banyo khur ya ki vote Modi ulaong baka riti sensar khadar jong kari ru ka kren sapang ka hok ka ba markat jo jong ki pat ba kari Haba keren cikinong tray ha ka program jo kaseng BJP kamera boot sapsi majbut ha Bhopal menteri rang badu kari ulaong baka day bandon tang kawai ka an nakabenta man laki dukhot jong ka longyeng ha kayeng kumju ru ka day bandon ka ju ka an nakabenta man laki nong snong ha kari Kamashwa menteri rang badu kari Narendra Modi ula pelat ru lingba jong ka video ya santali ki rel Vande Bharat ki bethemai jong kari Narani Kamalapati रेलवे स्टेशन है भोपाल ने ये तय किया है कि हमें तुष्टीकरण के रास्ते पर नहीं चलना है वोट बैंक के रास्ते पर नहीं चलना है आजकल हम देख रहे हैं कि यूनिफॉर्म सिविल कोड के नाम पर ऐसे लोगों को भड़काने का काम हो रहा है आप मुझे बताइए एक घर में परिवार के एक सदस्य के लिए एक कानून हो परिवार के दूसरे सदस्य के लिए दूसरा कानून हो तो क्या वो घर चल पाएगा क्या Ka cabinet ke jelah ne kesingi kala pendam no ya ki benta babakla jong ko office memorandum jong usnem khat khandai spa nyo pusau bat kala pendo no ki garo ki besong basa shabar jelah ban thep ki kam ha Meghalaya ka menteri ke cabinet bat ka nong agtien jong ko sarkar I kong amperin lingdo ila krench ki nong lum khubor shapang ka jing pendam no ki benta babakla ke cabinet jong ka jelah kala kren ru ya bonteli ki weipat kiman Cabinet was pleased to amend OMs of the Personnel Department on reservation policy, reservation roster. In the new situation where we have a new Cabinet memo regarding the implementation of the roster in the state of Meghalaya, we were now able to omit certain erroneous memorandums that were issued in the previous years, 1970. For example, in 1972. Ka menteri katanat kakot kakya ikong amprin lingdo haringkat bakiway deki he sarkar hene kesingi kilap long ya kajingalang ha maternity and child hospital TB hospital bat ha civil hospital hanong ston khnang ban khmi bnia ya kajinglong jingman bat ikijing e ki baki pat ba kathan bat kinong tre hakini ki jaka ajing sumar kimat habakren bakilap pathai khubor ikong lingdo ilaong baka day kasian ka baning kong AAE ban penlong ke jinglet jurip shaki jaka nong kendong kat kum ka jingsham jong I na kani ka jinglet jurip ikong lingdo ilai thu baki don jibon ki jing e ki baki doktor ki mat ya ki bela haban ya le ban penbet penbiang ila krenru halor ke jing thmu ban pen kendria no ka civil hospital shas MCH building hanong ston namar ba prapho na ka shispa ki nong pang ki day ki long kme ki ba armen Ilo ongru bakan ni ke jing thmu ka don kam ya ka jing ya tai sani ha pedeng kinong tre ka tnak ka kwat ka khia ki bor penya district bat ki MLA ka tha no ngalayo I dimentakin tre I reports ko kaya ki MLA bano la ong I minta kilik pai so ki constituency lik pen ya ka bang don kam bang le on priority minum la bang le lut
Banaka sipaw la nila ban le san mataray ka achievement jung ka target jung ka alam ka babit ka babyang hindi ki nakabutaki na katinong sosyo maniwan banjurip na taginong sosyo om nam tayo na di lang ka jung lang ba ibisi la om ba in sa review ya kita ibu kan ba in ka nang magin laban pentet ya kata ban ay at least ka facility ya kita kung bakin shim ya ka minimum health support system. Halor ki jing jong ka jing khap nya bat jing dheng kali hanong ba shlong kapala nang jur ka banang mi kisngi bat ka jing bom don ki lat ki lenti ki babiang katana traffic police kala perkhat menta ban pendon kamno da ka jing start technology ban pendona ya ka ni ka jing katana pulit jong ka jela kala rai ban pendon kamno da ki drones khnang ban penbet ki jing dheng kali ha shlong haba pentep halor ka ni hinden kisngi u director general of police u dr lr bishnoi long Baya ka jing ai jing mut ban pendon kami ki drones la ai do menteri rang ba ka jela u konrad ke sangma ki pulet kin salet ngo ye ki we ki jela bat ki sorba ban wat benya kumno an pendon kam thiknai ki drones ban ye le bat ki jing jong ka jing theng kali u bishnoi lo ong ba unsa ai training ru ki pulet traffic kumno ban pendon kami ki drones ka sarkar jela kala da bishar lepaya kani ka jing terwa ban penyo shibon teli ki drones na ka benta kani ka jing thmu I'm sending my officers, team of traffic officers. They will go to the secretariat where the drone is already functioning, and they will understand how we can use them for the monitoring of the traffic congestion point. So little bit training is required. So once they are through after training, so then we will start using it. First we will procure the drones as per our requirement. For that proposal is under consideration. So hopefully soon we will be able to procure. Ka Khasi Hills Autonomous District Council kala rakhe ka District Council Day ka bahnyau phuai da ka program ka blapen long ka office trekam jong ka council menta ka singi la ban pen kan mau by United Khasi Giant Hills Autonomous District Council la plie perda da ulat ka jela Assam u Jai Ramdas Dolat Ram hadinam hall jayaw ha ka arphunyau trek banai jeliu khat khandai spa san phuar ya ka district council la thaw po ka thup benrap ka ban riu ya ka bala ai hakai ka board sin shar ka balai lot hadin ba ka Meghalaya ka la yo ka jela la jong host nam khat khandai spa nyo puar la pen ka lapat ya ka council sha ka Khasi Hills Autonomous District Council but ka Giant Hills Autonomous District Council habakran ha kani ka singi usi em jong ka KHDC iba penyat sing CM ila ai ka jinge ro yo Reverend JJM Nichols Roy bam kwai hatwaru blay yai pala ju tip ru kumu kupa jong ka thup benrap ka ban riu la ni ka 6 schedule jong ka riti sin shar khadar jong ka ri iba penyat ila ong ru baka ujeliu khat khandai spa san puar lakhai ka 6 schedule lakhai ka district council hapo jong ka article aspa sa saw ar but lingba kanika jingdon jong ka 6 schedule hapo kanika article jong ka constitution jong ka India la ai bor shu yangi ba yin thau kiniki an ki kendon ban bu renti nam ta ka jingbet jingbiang hakita kiriti dustur ki bangidon ipai Habis jingruspa jom keriti dostor Khasi ke jungi nadu kasensyar tenrai ke bengidon kum ka jing le ban pen priang jing tip apa dang ki pat ba lor ka jing ta pas niu jong ka jing di drop ki pulet ka ribhoi ne ka si gela pen long ka rali thuk thuk ka balas dang nan dong po ba la pen kot pat halat saw yam ya ka ni ka rali jong ki thuk thuk la ka we la ma do deputy commissioner ka ribhoi u arpit opadia hat na nong po ringkat ka jingwani shim benta jong ki nong nya thuk thuk ban pen sa priang jing tip ki pat ba halor ka jing sniu jong drop u deputy commissioner ka ribhoi u arpit upadia ulaya ro ikatanat pulit ka pelapan long kini ka program na ka boong baka day ka mat ka bakta bhai ka imlang sa lang bat ka ba day banya kun persha khnang banya da yaki kun samla. This is a very serious and sensitive issue, and I think the office of SP Riboi has taken a very good step in organizing this event to create the awareness on how to prevent this kind of this menace and how to improve the
situation with regard to the use of drugs and psychotropic substances, and also that it's a very this problem requires a solution from all the sides, from all the stakeholders of the society, and in this way our bike rally, this event will go a long way in public outreach and in creating awareness regarding this sensitive issue. Mentapan ini pe kajing long jaman kasui benai Shillong. Kajing shit kalong 4.9 degree Celsius, kajing kriak kalong 4 degree Celsius. Kajing skam kau hau kalong prapuar na kashispa mistep bad nyopuar na kashispa janmit. Kala bandon kajing hap slap ka ba malumala hikat tu kat ni kijaka. Shon poi ka bukut jong thuk bor ni pe piang sesian kimat pekongsan. Kinshot kiseng kan yang persya ikipat pak hagari halor ke uniform civil code au menteri rang badu keri Narendra Modi. Lejurip ke menteri ke tenak kekuat kekia ke jela ikong ampri ningdo iki jaka ajing sumar hawes Khasi Hills. Ban krek ke Shillong Traffic Police ban pendon kam deki drones ban penbet ki jing deng kali ha Shillong. But rakhe Khasi Hills Autonomous District Council ke District Council Day ke bahnyopwe. Ti perlok da kitu ki khubor la poisa bukut jong tu khubor jingi meta ka janmi. Hadu indisiam yang berpila syai kisi khublei pi paro. स्वच्छ जल और नारी का संघर्ष दोनों का सदियों से संबंध रहा। पानी तो पहले